Shah kem u jawan BSF ha ki shipai ka Pakistan hadien ba u la ïaid bakla ïa u pud u sam. Uwei u shipai pahara khappud BSF u la shah kem ha ki shipai jong ka Pakistan Rangers hadien ba u la ïaid lait bakla ïa u pud u sam jong ka Punjab. Bad ka jingïakren ka dang ïaid hapdeng kine ki artylli ki shipai ban pynthikna ïa ka jingpyllait ïa u. La ïathuh ki heh sorkar mynha ka Sngi Palei ka 24 tarik u April 2025. U jawan u la phong da ka uniform bad u la rah ïa ka suloi jong u. U la leit ryngkat bad ki nongrep haba u la ïaid kham shakhmat. Kumta u la shongthait ha ka jingdum. Hynrei khlem poi pyrkhat la wan kem ïa u da ki Rangers jong ka Pakistan. Ka jingïakren ka dang ïaid hapdeng kine ki ar kynhun ki shipai ban pynthikna ïa ka jingpyllait ïa u jawan BSF, la ïathuh ki heh sorkar. Ki la ong ba kum kine ki jingjia ki ju jia ha ki por kiba la dep hapdeng kine ki arliang mamla. Kane ka jingjia ka wan hadien ka jingshah thombor jong ki lehnoh ha Pahalgam, ha kaba ka India ka la shim ïa ki lad ki lynti pyrshah ïa ka Pakistan namar ka jingkyrshan ïa ki kam lehnoh.